Kublai pi paro at ngapdiang Shipai Pyrshah ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog ngan sedang ya ka video jonga menta da ki artli kijing ong ki bakit jingmot Haka kti nongway ka way ka ba ongkum ni the strength of a nation lies in the value of a soldiers ka jing klan jong kari jong ka shong Haka jing shlor jong ki Shipai but ka way pat ka ba ongkum ni every soldier's sacrifice is a testament to the unwavering commitment to a country ka jinglan da di jong man la way po way Shipai ka pen iya ka man sim aitilot na ka banta ka ri bat ka chai pangdiu ka balong ka jing it ka ba khli tam bat ka buram ka ba kraw tam na ka banta ka ri. It is the supreme self-sacrifice and the highest honor for the country. Paralong ka khubor jing sha set ya badang shen jong way Shipai ka Indian Army ha Lehnoh ha Kashmir kala poor state lang bakit long khubor jongkari kibala pathai kubor halor ka jingdu no jongkari India ha ka sngidat balang jongka tayaw ka atpo sautrik uyayong 8,000 ya way Shipai ka 6 para special force jongka Indian Army u lead hawilda Jantu Ali Sheikh ubala kelam nyap no hakapor ba udang don hamadan thma banikhun Pyrshah Lehnoh ni kata ka anti terror operation habudu basat takar jong ke Udhampur district ke Jammu bat Kashmir ka jaka bak Shipai India kila kerkut ban bethong ya Lehnoh the resistance front ni TRF ka seng Lehnoh thamai ka bami na ka seng Lehnoh ba pau ka Hizbul Mujahidin Lashkar Itoiba bat seng da Muhammad Abbas Sheikh bat Sheikh Sajad kol hakasnam arja kharkhandai banle yaki kampadrem ha Jammu bat Kashmir kani kada jia tang arsni hadin ka jing sha set yam jongki at phunrungut ki man sembru balului hakile no TRF pahalgam kabal jia hak no phaisngi jongka at artik uyayong 8,000 ulet hawilda Jantu Ali Sheikh usha set yam hakikan hun Lehnoh TRF kadba udang yakhun Pyrshah yaki balaman saujur bat khlat no hadin da ka jing sha set yam pun kuli ha ka kan hun Lehnoh udai na kashnong patar katha Nadia district Kajala West Bengal uwan na kalongyeng longsem kabakham duna hakayo kakot haka jingklat bampat day por jong u ula hapan no shadin yaka kurim bat angut ki khon ki badang red hakarta ki bahayeng hasem bat kinong shongshnong ki bana jan bat na jangai jong ka Nadia district kalawan ban pediang burom de ka jingyam pat do nun yaka met yap kabadang sa jong umatir Jantu Ali Sheikh kabala 1 point hayeng sa jong u haka steps ni sa jan jong ka arphundu trek haka senduk yap kabala tap don burom de kalama lairong jong kari India ki he ka seng Trinamool Congress bakantob yaka menteri rangba jong ka sarkar West Bengal ka Mamata Banerjee ka MP jong ka Krishnanagar constituency ka Mahua Moitra ka constituency ka Bashong Basa uni umatir unong aiktin ka Trinamool Congress Kunal Ghosh u MLA ka Tehta Legislative Assembly constituency u Tapa Sinha bat u MP ka Rajya Sabha u Samirul Islam rangkat bat ki waide ki he Shipai jong ki Indian Army ki he sarkar ki Rusain Himasima bat ki nong shongshnong ka Nadia district ki la pha ya ka khrwa snolem jong ki shaki bahayeng hasam ki balamat ya ka jing thang mensem ha ka jing do no jong ki ya u khon ba ki thap mensem ubala smai ban IT la ka jong ka jing em nakabanta kari kila wanro ban ya don rengkat bat ban pentengen ya ka yeng ka sem ka shnong ka thau ka bal sha tap hawl o badum bat ha ka jingle buram bakhado ya ka met badang sa jong uni Shipai baslur jong kari ka seng Trinamool Congress kala ainam ya ulet hawilda Jantu Ali Sheikh kum uta u hero jong ka West Bengal ubalapan shisha ya ka jing longslur bat ka mensem khendo jong u ha ka jing shakri ya ka rib ban yakhun Pyrshah ya Lehnoh kum kinong shon barat ba ki ba penthot ya ka shongsuk shongsan jong kari barok kawai langba ki kampentre babon rukam ka seng kala ongro ban yap na kabanta ban yada ya kari ka dei ka kamram jong man la uwei po uwei Shipai ubatrei hakakam bat kum kani ka jingyap ka baslor ka pensa kan mau ya ka jing kraw jong ki shi jing em haka history jong kari bat ka jai panriu u Kunal Ghosh unong aiktin ka party
haba kren shikilat pathai ko bor ong baro kitu ki bajumelien banwan ra ya ka san himasima ka ba panpat panpra ya ka jinglong shitli jong ka ri lingba ka nyam ki habban perkhat arsen menta bat ki dei ro ban buram ya ka jing lanadi jong kum uni ushipai u baklem yang ban ya da ya kari da kano ko ka jing sngaw nyam hendai ut yeng bat utrain ka banta ka jing shngan jong kari salansar compare lada ki dei ki hindu ki muslim ki kristan ki sikh ki jain ne ki wei pat ki nyamro u MLA ka tahta legislative assembly utapa saha uliyaro ya ka mansim shlor jong u martir ali sheikh Shipai upawan na kalongyeng badok but appeal ro shabarok kinong shongshnong jokari India ba kimday banpen kala ya ka jingjia ha pahalkam shakikam politics haka kateng jong kanyam na mangitip baka terrorism ni kita ki kam pentrim jong ki kanhun Lehnoh kam judon ni kam jupek niam but ki terrorist ni kita ki Lehnoh kim ju itho niam henry ki pentrim na phang ya kari bat ya kapartai barok ko wai hakano ko por bat hakajaka ka bampoy perkhat kumbalajia hapok pahalgam Paralok play shibon ya kapor jong pisno ba watlet ban like share comments bat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA bat ki video